Hadian ke jingya khun ban kini along sarkar kalami ke jing bam smol thu jing mut hapadeng ki khot ke HSPDP hakaba lami madan ki seng bhalang ban pinshaish ki patba halor ke nie haga sautere ulber arjar arphulai ba Prestone Tynsong ula the teng e bar ula panram jor yak ki jing thombor ki bahayeng basam Jong u MLA Jong ki MLA ke HSPDP uba Prestone Tynsong ula ong Hidon ki Seng ki ba i de shu ban om ba ki de ki Seng bhalang la i kum ki de ki jap political wing Jong ki political party agaba ki pendon kam bakla ka kawai ka de Hito bat ka baar ka de ka HYC ngang so ban ong bale kim sim kia haswa ka election pensyai ki ba de pensyai ki parti dui khot lang ya ki ba kila ban la si ban ya join lang ne ban don tang kawai ka parti Rei anda la de election ki persang ban sutu bakla na sutu bikin don kata ke meeting kap na sutu kan don kata ke ke ba ke movement ke jogi hakaba kani barok kade tang ke jing pen thami tang ke jing sim kabu na kamenta ka interest jong nore jong lane jong ka nore kan ko political party ngakren na ba syai ko ngopi ngamar kindai su kisen bhalang thik kum kidai ki political wing Jong ki parti ki nore ki political party ki badon hang ni hapok mekala Shushu ula banrap baga jingkwa banyo mentri rangba kajila da ukhasi kamdai ban long ka daw namar lada de mentri rangba kajila da ugaro khasi ne jantia ru kidei hi kinong mekalaya kawe ka isu biya nga kerteng long ba dei banyo chief minister khasi hakajala mekala jomi ya kaniru ni haban respect ya ka mandate jomi ba piong na Karo Hills, piong na Khasi Hills, piong na Jainte Hills, ni hap ban respect, ya ka ek bandit bau pan ba laai. Uchi pinista lo de nas na po Karo ne na Khasi ne Jaintia, nrei udehi unong de kalaya. Uba Prestone ula ong banakaliang ka party kala ai ka hukum bating e baka an ka day ban shim khia khnang banum don jingthut hashwa ga jingmam smai ka ban salong haka nyau tarik leber. Ngan ya thu ya pi kalau bangi haka neutral Jong udeng benai ngin le ya ka swearing in haka pon step haka bau honorable prime minister ni community but kumju honorable union home minister kin wan ya ka ban sakhilang haka jela joni but kan long ka burom ka bakrau kat u prime minister kat u union home minister bakin wan ban sakhi le ni ban ya don lang berkat bat ni ha ka swearing in ceremony ka bangin sa pelong ha ka neutral Jong unuk nai banganta